Balai u Erling Haaland u penkela ya ke kerteng haga jersey jong u haga nega World Cup arjar arpenriu. Keblai shibun perlok bapila pe ya ki video haga nega channel haga FIFA World Cup arjar arpenriu. Daki milian ngut ki riu each football haga lengga pertai ki yo i ya ka wei ke jingkela ka barit hanrai ka bakring ya ki jingmut jing perkat jong baro. Haba u star jong ka Norway u Erling Haaland urung Shamadan daga jersey ke ba uju pong bakata kalong nembar kendai dan gawai ke jingkela ke ba buan kibriu ki yoi hadien jongu la tho haga jersey amdei shu tang Haaland hanrei la tho brod Haaland kumta buan ki ba keli ya kene hatu Haaland no la penkela ya ke kerteng jongu hatu kane ka dei tang ka nickname ka ba themai jongu lane don da kawai pat ka jingmut shalandet ka ne ka kerteng ka jing shisha kalong ka basngu tenat bha ban tip namarkan kta ya ka mensim jonga jongpi ka ne kam dei tang ka jing ya thu khana shapang ka football ka dei ka jing ya thu khana shapang ka long ying long sem ka jing ya thu yalade bat ka jing kan mau ya ka tenrai jong u ka baneng kong ka kerteng ka bala pau ha ka perthei Menta lada piong tangkawai ka kentien bakata kalong Haaland barok kibriu ki tip uai uta nadu Norway shadu sha England nadu Champion League hadu FIFA World Cup ka kerteng Haaland kala kelalong kum kawai naki kerteng ki bapau nampha haga perthai jong ka football ki defender ki shapting ya u ki goalkeeper ki haban buram ya u bat ki kena hakaleng ka perthai bun ki ba angnut balong kum balong mau hanrei la bun snem ki pajba ki juyo i tangkawai ka kerteng haga jersey jong u berkata kalong tang Haaland hanrei hakane ka World Cup kawai ka jingkela ka barit kala penkendit ye ki babun ki nongpej football ka benta ka baar ka kerteng ka baki babun kim tip bun ki briu kim tip ba ka kerteng ba pura jong u kalong u Erling Brod Haaland ka kerteng Brod kamdei ka nickname kadei ka kerteng jong ka jai na ka liang jong ka kemi jong u ka kemi jong u ka kerteng ka Grey Marita Brod kadeiru ka nong yelekai athletes ba paunam ha Norway hagi por ki bala lej swabo Erling Haaland unlong ustar swaba untep spatli kikul swaba ka perthai kan tip ya u dei ka long jing jong u nengkong ka bala ngej bat ai lat yu ba un be ya ka thong jong u ha ka ching em jong u ka benta ka balai Brod Haaland te balai ujiet bantho Brod Haaland haba umi khmat ya ka Norway ka jubab kalong ka basuk hanrei ka badon chingmut bha haba u Haaland u yale kai na ka benta ka ri jong u kwa ban buram ya baro arteli ki long jing jong u Haaland ka jaj jong pa jong u Brod ka jaj jong ka kemi jong u da ka batho ye kini ki arteli ki kerteng ha ka jersey jong u ka pen i sya ka perthei bangam syam lawan sya ka jingjob tang marwei ka jingjob jonga ka deiru ka jingjob jong ka jing ka sem jonga teng teng ka jing ai buram ka ba krautam kam don kam da ki kentien kala banlong tang da ka kerteng ka batho syadin jong ka jersey kane kadai ka jing singu thu jong u Haaland au balai umpenan kam Brod Haaland ha Manchester City bun ki fan ki keli ladau i kata-kata ya kata ka kerteng Brod Haaland balai umpenan kam ya ka ha Manchester City kadau kalong ka basuk ban singu thu ha ka football club ka kerteng Haaland kala kelalong kum ka brand ka ba paunam ha keleng ka perthai da ki milian ngut ki briu ki tip ya u da kane ka kerteng hanrei habau pong ya ka jersey jong ka ri jong u ka Norway ummi khmat shu tang ya ka kenhun ummi khmat ya ka ri jong u ummi khmat na ka benta ka long jing jong u ummi khmat ya ka tenrai jong u kum tau jiet ban pen i ya ka kerteng ka ba pura jong u ha ka football ka ba menta bun kirang yele kai ki pen le jingmut ha ka jing paunam ha ka pisah ha ka jing kamai rengkat bat ki company ki ba pher hanrei ka rai jong Haaland ka ai ya ka khubar ka basngu tenat
berkata kalong wat klet yaki bala kershan ya pi wat klet yaki kemi ki kpa jong pi wat klet yaka snong bapila he lasan wat klet yaka jaka bapila sedang yaka jingyai lenti jong pi ka jersey kamra tang yaka kerteng jong unong yelekai kara ru yaka history uhalan umdei shu tang urang yelekai football naga benta ki milian ngut ki nong kershan u Erling Haaland udei umashin tep kul Andre Shadin jong man ka kul udei ukun udan ka long ying long sem udan ka jinge thu khana man bau phong ya ka jersey ka ba tho brod Haaland upen pau sya ka perthai ba amdan mano u bawan sya ka jingjob tang marwe Andre ngidon ki briu ki bala kershan yangi ha ka jingyat lenti jongi bat kito ki briu ki long ki badai hok ban sa jingkat mau bun ki briu ki perkhat bau Erling Haaland upen kelai ya ka kerteng jongu Andre syam lapan kelai ya ka kerteng jongu usujit ban pen i sya ka perthai ya ka kerteng bapura bat ya ka jingya thu khana bapura jongu bat ya ka jing itu ka bapura jongu ka jersey jongu kami khmat tang ya umarwe kami khmat ya ka longjing jong u barok kowe namar kata teng ka jingya thu khana ka ba krautam ha ka football amdei ke bala tho da ki kol idei ki bala tho da ka jing ka jingya ro bar ka jing sngongu bar kane ka dei ka jingya thu khana ka bari shadien jong ka kerteng brod Haaland parlok lada bisngop tunat ye kane ka video sngom ha ban comment bat subscribe ye kane ka channel Kublai Shibun